na ka liang jong CM u la shim khia da lade, u la ai ka assurance ïa ngi ba wat nym khuslai, na ka liang jong sorkar kan process noh kloi hi ïa kane ka amendment ban simplify ïa kane ka triple MCR, ki rules kiba don ha ka katba shah. Bad plus nangta pat de ngi la add sa mihngi pat de ba ïa kine ki nongtrei ki jong ngi kiba duk, ki bym kot bor, ki bym don ka machine kaba heh, ki bym kot bor ban ïoh ïa kaba mining lease lane ka quarry permit, ba kin kynthup lang noh ha ka rules kaba lai, ka exemption rules, kaba yn ai exemption pat de ïa kito ki nongtrei kiba trei da kata kaba ngi ong ka phareng ka traditional methods. Kaba mut ba ki bym pyndonkam ïa kino kino ki machineries katkum ka juk mynta, kum ki JCB bad kiwei kiwei de ki kor, ki puh shilum bad kumta ter ter kaba ngi ong, kaba ngi shah ïa ong ma ngi hi paidbah nongpynlong. Te hynrei ïa kane ka rules kaba na ka liang jong CM la ong ngan shim khia katba lah ban pynsah lang ha ka rules 3 lane ha ino ino i bynta jong ka rules jong ka triple MCR ban buh ïa ita i kyndon ba ïa ki nongtrei barit baria ki bym don ïa ka machine kaba heh lane ki bym kot bor ba yn tyrsad lang hangta ba kim donkam shuh ban leh ïa ka quarry permit lane ka mining lease, lane yn ai, yn shah ïa ki ban trei kumba ki ju trei, tangba ym dei pat de ban trei da ka ban pyntuid ïa ki khyndew, ïa ki khyndew sha ki wah duh lane ki wah heh, lane ban pynduh noh ïa ka tyllong um, lane ïa kino kino ki jingtei nam lane ki jingdon ki jingbuh jingsat kaba la buh da ki mynbarim namar ka jingsah nam. Kaba dei bad kane ka rules, ka rules kaba dei bad kane ka jingai lane ka jing-issue challan ha ka Form H kaba ngi la ju kren baroh shi katta. Ba ïa kine ki kali, ïa kine ki kali kiba kit maw kit shyiap, kiba pynhap tang na shnong ha shnong, lane tang na district ha district, lane tang hangne hapoh nongbah Shillong, kaba ngi ong kata namar ka local consumption. Local consumption. Ngi kyrpad ban pyllait noh ban ym kynthup ha ka rules 26 ba ym donkam ban ai ïa ka transport challan ïa ki kali kit maw kit shyiap kiba kit nangne hangne, kaba ngi ong namar ki local purpose. Lait noh ïa kito kiba kit sha kiwei pat ki state, sha kawei pat ki ri kum sha Bangladesh, kaba ki hap ban ïoh ïa ka export challan bad kumta kumta. Te kata dei ka jingkyrpad kaba ngi la buh ha khmat jong CM, lyngba kane ka memorandum kaba ngi la pynkhreh ma ngi, ngi la ïa detail bha mynne. Te lyngba kane ka news kaba mynta ngi kwah kein ban kyrpad ban ïathuh sha ki paralok ki jong ngi, sha ki trai kali, kylleng sawdong, kiba don ryngkat bad ngi ka association, bad ki bym don ruh kumjuh, kiba la kwah ban kamai, ym don shuh kano kano ka jingkhang na ka liang jong sorkar, ka la pyrkhat ïa ka jingud ka jingnam ka jong ngi, namar ka jaka poh ka jong ngi. Bad kumjuh ki paralok ka jong ngi, ki trai kali, ki driver kali, kiba don parmaw parshyiap, ki la lah ban leit trei noh kumba ju trei, tang ba kumba ong mynne, kim dei ban leh pathar ban pynjot ïa ka mariang, ïa ka surok, um bam um dih. Bad ha kajuh ka por kiwei ruh de ki paralok kiba kwah ban sdang noh ban trei ïa kane ka kam. Te kumba ngi la kyrpad na ka liang jong CM, u ong u la kular ban shim khia hi da lade. Te ïa kane ka kam ngi ai khublei lang ruh ïa baroh ki nongmihkhmat, khamtam ïa Bah Banteidei Lyngdoh, uba la da lade hi la leit bad ngi mynne sha u Chief Minister Conrad K Sangma ha ïing sah jong u Chief Minister. Ryngkat ruh ïa Bah Sanbor Shullai, lada ngi pat lah ban kynduh markhmat, hynrei la ïarap ban pynkren, ban pynai jingmut, namar ban weng ïa ka jingeh ka jong ngi, bad kumjuh ïa kiwei kiwei ruh de lehse kiba ngim lah ban tip kyrteng ban kynduh markhmat, hynrei ki la ïa pyrshang hi ban ïakren bad CM ban pynsngew ïa kane ka jingeh sha ka sorkar, namar kane ka dei shisha ka kam ïap kam im namar u paidbah ba duk ba suk ha ka jylla ka jong ngi. Ïa kata ngim don da kumba pat ban ong ei ei, hynrei ngi ong ha ka jingstad, shong hi ka jingstad jong sorkar bad ha ka jingstad jong ka department, kumno ban ïa deal ban ïa pynbeit bad kata ka kam. Te hynrei ïa ka liang jong ngi mynne ngi kren beit ban pyllait ïa kane ka jingeh kaba pat ïakynduh ba ym dei ban pynthut ïa ki kali jong ngi kiba ïaid ha lynti ba kit, bad kumjuh ïa ki trai para parsyiap kiba trei, khamtam ïa kiba duk kiba suk ba kim dei ban pynjynjar. Te mo lada don ei ei ruh na ka liang jong ngi ngi la kular ban ïadon lang ban ym ryngkat. Bad ha kaba dei ban pynneh pynsah bad ïa ka mariang ruh na ka liang jong ngi ngi la kular ba ngin ïa pynneh lang, ngin ïa thung, ngin pynlong ki jingthung dieng khamtam ïa ki par kiba la dep ban tih, kiba ym long shuh ban pyndonkam. Te ka mut ngin sa thung ïa ki dieng, bad na ka liang jong ka department, na ka liang jong Chief Minister la kular ba yn ïakren bad ka department ban don ka jingïatreilang ryngkat ryngkat. Bad ngi la ong ruh ba kumba ki sordar shnong, ki rangbah shnong ruh ki la, ki ju don hi ka jingdon lang, ka jingtreilang bad ngi. Te kane kan ïaid ryngkat lang bad ka jingtip jong ki nongïalam shnong, ryngkat ki nongïalam shnong, ryngkat ki nongtih, ryngkat bad ngi ki nongbylla, ryngkat bad ka department, te ka mut ka kam kan sa poi sha ka kam jong ka jingjang. Ngi la kyrpad ïa u CM lyngba ka memorandum, lada long kaba lah, lada long kaba lah ban pynrung ha kano ka rules 3 jong ka triple MCR. Te hynrei ïa kata pat na ka liang u CM ngin dang examine ryngkat bad ki bor ba dei khmih, khamtam bad ka mining department, bad ka forest department, bad kino kino ki officer kiba dei kam ka department kaba don bynta lang hangne, na ka liang jong u minister un sa khot ïa ka meeting, ka sa ïakren na bynta ban pynrung hangne ha ka rules 3 lane ha kino kino pat de ka rules lane ki sub rules kat kaba ka sorkar ka ibit na bynta ka jingbha jong ki paidbah.